Khyndiat mynta ngin ïa phai shaphang ki kyntien shong spah jong u Myllung Soso Tham ïa kaba u la pynphai lang ha ngi. Shen kum ki psaiñ bad jem nud kum ki paro ban shida than ka ïap. Uei uba shaniah ïa uba kylla trong trong khlieh khlieh? Biang hawei duna hawei ym don ba janai. Ka buit ka long ka bor. Ha ka jingïakajia uba bam suk dei u poi ei. Kordit ïa la ki khun kiba haram ïa la ki kmie ki kpa. U nongpisa bamsap u long u dusmon u paidbah. Khraw ka mynsiem, khraw ka nongkylleng. U khun uba stad u long ka pansngit ïa ka kmie kaba kha ïa u. Ynda la sliah ïa ka iktir, wat u syiem ruh u kylla riew madan. Mano ba ju sngewthuh ïa ka shitom kiwei haba ka luid la ka met? Ka kam ka kren kham jam ban ïa ka ktien. Ym don uba sngewthuh ïa ka shitom kiwei katba kam pat wan ha ngi. Teng teng ngi ïalehkai bad ka kam ïap kam im. Ïa uba bha la shun da kiba sniew, namar ka jingbha jong u ka pynïap ïa ki. U kada u sah hi u kada, wat la u phong ka snieh sing ruh. Ynda ngi la ïoh jingsneng, ngi sa sdang ban kyndit bynriew. La jan barabor ngi pynkit ha kiwei ïa ka pop la jong. Da pyrkhat shuwa ïa kaba kut jong kano kano ka kam kaba phi leh. Kam ju bha ka ïing ha bym ju mir jingmut. Uba leh isynei ïa kiwei un ym duh ïa ka nongkylleng. Ngi sngewthuh ïa ka shitom kiwei ynda ka la wan ha ngi. Ngi kynnoh ha kiwei ha kaba ngi long ha lade. Haba leh bha ïa ka pyrthei, wat da khmih lynti eh ïa ka jingsngewnguh. Khublei shibun ïa ka por jong phi.